singa ko kren kindiat ken sod syapang bat ngalaju kren kidon kibriu ken sanya nga sorry kidon kibriu bangya nga namal ba ngalaju kren man ko pos pang kini ki tamasa bahe macam blossom bat ngan kren mesa sistem okay menha kani dang shen saya si benai minta kami itu ka RTI findings dan response dan reply kabag kibriu na ka Meghalin Age Limited kipa show RTI activism ba Napoleon mau penyang dia katu longkam da sai bahangan haban pulian ya katu ka RTI berkuai tamak ka jingpau nang tu ka deba kat kumbaga ka confess ka pin ka mal ka deba man uslam mencemsam san klor kiya hai shaka cherry blossom ka budget ka ba total budget ka dei spoklor now ni diban ka mama kata number san klor baka ai ka sarkar mo officially kata way the san klor tangbang itip tikinaru pada dai ba deki spa deki hajar ngot ki breu ki batre po ka sarkar ki yo ticket free katang itip mdan uwe ro bathet kamau nam kini gibreu ki beshi chu post hapo Instagram hapo WhatsApp ki ong hapo Facebook ki ong don tiket cherry blossom ngandi kata pitip gitu bon gitu ki boyo free but shame on you ba pdf yang si gibreu hakador ka bahe pdf dia at most the same price or you just give it for free sa beli bilang ne kata orang setengah tama bon gitu gibreu ki dei ki bayo free ticket now kamau ha larangi ken let's say 8,000 kali tiket ro nga tip ka kham he banya ta teman langi ken tang 8,000 kali tiket ro de kala poi di klur larangi sem kat kum ka dor ko bagi dia menta gitu tiket kata ka san klur ka baka ai ka ml hato ka kentup lang ya ka baik tiket ha ne kum no ngam sto nama kani kam pau sai ta I ka don ka AKA ka financial engineering ka kharaw ba sa din sa lindat mo pidaban ka mga kata artat pila ba nong nga pila ang afna so what who cares who cares namar ba ngang squat malik something right kabiyang kata I have no problems with that nga tip na ba lara ngarong adan ka let's say kanunu ka benta kabang ngayo alat and something like ko aban relax ko aban escape ngangan lai tama you see I have a big problem here because kini ki pisah bangi the kini ki festival kani ka festival he ngam again ngam persai ki festival bare ni the ni ki festival ki bahaya ki badi commercial operation okay kidi ki bapia ban sio kidi ki business ka sarkar ka the pisah ki business ka way ka business actually menta nang kanan ba ka way ka business ka the lo den ka pisah hato kani ki klur manus nam bakat he atong imla saban power can we build a factory a business of some industry that can allow people to be employed kani kan kari problem I don't have a problem but kibriu ki bakwa ban enjoy ya ka tamasa ban wai ban siat ban put ban tem no problem I don't have a problem with that I love it but I have to think about the future okay kumu way ni ki leader nga hapan perkhat ka future jong pi okay nga hapan perkhat ka future jong pi lada ni pendon kami kan ni ka lak ka klur but ni the tang shi ki kam ki ba could not tang din si singi arsingi that is not future building we have to think structurally about say investments ki belong strategic ni haban tap bangilaban icam ngilaban wan rat revenue sha ka state ru kung malong menta ngimtip ra kanu kata ka revenue ro baka wana sa state it has never been clear okay ni ong hanana ka GST doesn't mean anything there are many other ways that can be directly monitoring this te ka jing beria jong kani ka jing tam le tamasa long haki ken ki pen ka jing bam shai kini ki bapin kuslai bhayanga bale banga nga kren bet persai kini ki judging alang namal pa yes go there enjoy yourself for 2-3 hours but remember your future is long bro ka future jong pi karang jrong ba
pihak bandon bentalang ban nga pihak ban wan lang ban nga pi di ban so thu ba ke bang akrementari ka di na beta jong pi ngam kwa ya pi ba pinyam hadian nama ki don gibreu ki banum yam sirata hadian melakutkan ki event pi pinyam pila ban ong ba okay hakajing mo kajing bangam kwa ban perkhat ya ka jingim jonga menta ngapai no sini andi kinyan an chat sport ban ngan klik sport ka biang kata tamat kan mau de ba pinomla ban escape pinomla ban pen niki problem ki badi real problems. I've met so many of you who have real problems. I have real problems and ngadom ngasan apa ngai iba long mdan basngap yangi but kisukwa taman pembuat yangi sipor kibun gibreu de kini tu kana si osong hakane oh you know haka cherry blossom don't will try jaka uba yo lum parking lailak saulak si met nei pinyo kum kata hapo arsingi ula kamai ndulak tang budan jaka. That is exactly my point. Ubriu badan jaka umdinga ubriu simen udan bokken nga melaban berkat nangya ubriu simen nga berkat iki babon nga melaban berkat ye itu kemudian ki parang ki peanuts kabapin sam si babon but katu kan engut kin kuri kapisa. I don't like it, I cannot accept it. Nga ngadu socialist nga melaban pediangnya kata nga kwa pangini i kibun ki model ki festival nilai i Idan ki festival ki bami ki hak babun ki yo lang. Hoi tu ba penyat yang kong syapu yo kambun kinian tama ngiru ngim duna. Okay? Henry hakini ki festival kum ka cer basam ka belum so complicated hakarukom ken hakarukom allocate hakarukom structure ya ka finance ka. Why should I support it? Kum citizen uba perkhat ya ka future jong ki samla. Why should I support it? Again, nangakran pang future in samla. I don't care. I really don't care. Ngamlong kung kini ki mail karen, kini ki kasi mail karen ki besu. Oh, kamlong dak nai kan malba. Oh, ka kata ka ran karam ka jimlong kasai ka jimlong kristan. I don't care about that. I'm not talking about that. I'm not trying to be moralistic. I'm kwa ban sneng pi. Tangba ngakwa banin perkat ba. Bat lada ki don ki no ki jingya lang ki jing dawa so bhakasanang because you have to right to know pidon kamantem. Okay te tangga tahi ngadon man ong menta tama i kini ki kiri kimde ki basok bansu tu tang na bar ni haban ti jelio bat ngakarmen bagi press rungi so bahasa eti kinyan nai ngop lang tu kita kan katukan ngut patlong asi ong ni haban ti jeliung ni haban muat benya ni haban FIR ni haban RTI ni haban maybe PIL I don't know tama ngate ngaku slai but ngamde ubreu basusha ban benya ya kajing songshed kajing ngoklun ngahaban ong jajai ngahaban baik ka bagi klun te kita gi sa comment sa share ni video.